Hadien ba ka Delimitation Committee ka dep ban wanrah ïa ka report haba dei ka jingphiah constituency thymmai na liang ka ïing dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka dorbar lyiur kaba long ha ka 10 tarik jong u Naitung, ka shim ïa kawei ka rai ban rah biang ïa ka report jong ka Delimitation Committee sha ka Selected Committee ban peit bniah haba ïadei bad katei ka report jong ka jingphiah constituency. Na ka liang ka committee la jied ïa ki hynriew ngut ki dkhot ban peit bniah halor katei ka mat, kiba ban khlieh da u Bah P N Syiem kum chairman bad u secretary jong ka committee. Ki members ryngkat saw ngut kiwei pat ki kynthup ïa u nongïalam ka liang pyrshah, u Bah Titos Chyne, MDC Sohra constituency, u Jambor War, MDC Mawthadraishan constituency, u Bah Lambor Malngiang, MDC jong ka Nongkrem, bad u MDC ba shu sih, u Bah Bindo M Lanong. Nga sngewbha ban wanrah ïa kane ka agenda ka appropriate number ba ka insert ïa ka 263 hadien ka 13th amendment of Appendix 2. Nangta ïa ka paragraph number 2. Bad ïa ka MPL paragraph number 3 jong ka amendment shall be delayed. And the amendment of Appendix 5, Rule 131 shall be moved separately. Kata ka agenda ka wan kata. Mister Chairman, sir, I beg leave to report that the Delimitation Committee with regards to the delimitation of District Council constituency was constituted by provision number DC 2 General /166/2023/4, date 20 October 2023, to have an in-depth examination in connection with the delimitation of the District Council constituency. Copy of the said decision appended herewith to be referenced. The said committee have gone through the written representation, objection, petition, views, and comments of all members of the public and conducted a public hearing at many places of Khasi Hills and finally submit the report on 8 July 2024. Further, the Executive Committee has decided to place the report of the Delimitation Committee and also to introduce the Khasi Hills Autonomous District Council, Constitution of District Council Amendment Rule 2024. Point of order. Mister Chairman, ECM introduce the bill. Nga don ei ei ba nga kwah ban kren. Ba kata ka long kumba nga la ju kren na ka por sha ka por. Ba haba ka EC kan wanrah ïa ka bill, nga sngew ba ka dei ban ai lad ïa ki member ba ngin ïoh ïa ka copy jong ka bill. Okay. Mister Chairman, sir, I beg to move that leave be granted to introduce the Khasi Hills Autonomous District Constitution of District Council Amendment Rules 2024, Appendix 2 of Rule 63. Motion moved. Mister Chairman, I like kren under rule point of order 3. Long ba nga la ju ong, nga la ong ne, ka por ka por long ba ïa ki bill haba wanrah hapoh ka House, ngi ki member ngi dei ban ïoh ka por ka biang. Hynrei kumba ka long kane, ka dei ka bill kaba donkam bha. Ka donkam bha, namar balei ngi la ïa ap la slem ba ngin ïoh ïa kane. Bad ngi sngewthuh ruh, hooid ka Delimitation Committee ka dang submit ïa kane ka bill ha ka 8 tarik. Tang nga mynjur. Hynrei ngi kwah ban ïatai ïa halor kaei ka nongrim ba ka Delimitation Committee ka pynslem ha kaba submit ïa kane. Namar ba kaba khatduh hi ka dei kane ka ïing kaban ai ïa ka rai halor kane. Khamtam haba ïadei bad ka jingthiah ka constituency. Te hynrei luk liang ha i por iba lyngkot ba nga ïohi ïa ka report. Baroh ngi la ju ïohsngew na ki bnai ki sngi ba la dep ba ka jingwanrah ïa ka delimitation committee kam dei ban pynmih constituency thymmai. Hynrei ka long ban adjust ïa ka jingbun jong ki briew lane ki voters na kawei ka constituency sha kawei ka constituency. Kumno ban adjust na kiba rit bad kaba heh. Hynrei kawei ka observation jong nga kaba nga lap ha kane ka report ka committee ka long ba ka kham kdew ïa ka jingdon jong ki voters. Nga shu pule ha jingshisha kawei kawei constituency ka dei ban don ka delimitation committee ka dei ban kdew hangto ka Mawsynram ka don katno, ka Nongstoiñ ka don katno, ka Sohra ka don katno. Nang ba ngi kum ki dkhot kaba ïeit ngin ïoh ïa ka lad ban peit hangno kata ka constituency kaba duna, hangno kaba. To kata mynta lei, hynrei kaba kongsan ka long ba haba ngi ïoh ïa ka bill ha ka por kaba biang, ka mut ngi lah ban tai, ngi lah ban buh amendment shuwa ban pass ïa ka bill. Haba nga kren kumne nga mut ban ong ba nga pyrshah ïa ka bill. Baroh ngi kwah ba kane ka bill kan get through, kan pass. Namar balei? Ngi la ïohi, ngi la phai khubor ba ka la don ka jingkynnoh khamtam ïa ka EC. Ïa ngi ruh kumjuh ba ngi kwah ïa ka extension, ba ngi kwah ba la long MDC shuh sa hynriew bnai, sa shi snem. Hynrei nga hi da lade bad ki paralok lane ba bun hi na ngi, ngi ong lei ba ka election MDC lei ngi kwah ba kan long noh. Ngim ïa kwah ïa ka extension. Hynrei haba ki la constitute ïa ka delimitation committee, ki kwah ba kan dep ha ka por ba biang. Te nga ong ki la ïa shah kata, la ïa ap kata. Balei ba ai lad shuwa ïa ngi ki member ba ngin ïa tai, ba ngin pule bha hangno ba dang dei ban ai jingmut, hangno ba dang dei ban pan jingmut. Ba nga ong, to la ai jingmut ïa long ne. Ïa ma kane ka long ki nang ïoh next step. Ora district committee. Ngin ïoh ban pynkheiñ shuh ïoh pynkheiñ na session ne. Ïa nga ai jingmut ïa lo ka ba hi ïa district committee ma la session committee. Kam ïoh shong ïoh tai sani ba. Ba ka dang ka jingkumar ha para mani ma constituency ka dei. Ka dei ka pei ka kam kaba hadak ïa ka na bi shong janai ba. Dang ïa ti ba ka dang jong ka jingkumar. Ma kaba ong ne ma ka jingmut. Ma ki voter list ki ïoh ha ka bill. Te kita ruh hap ïa peit hangno ba duna hangno ba bun. Te ngin hap ïa screen ha ïa kane, hap ïa examine ma. Te nga try ka committee ka biang. Te ka eng jingla jingmut kane ïa ro kane ka start. Kawei ngi dei ban ba kan mih ka wrong message ba. Mynta ba mo ka jingbym pdiang ka jong ngi ïa kane ka bill ka long ba ngi kwah ban delay. Kata ka question of delay kam arise. Ka shong ka procedure. Namar ha kane ha ka ïing ba ngi pynïaid ïa ki business ka jong ngi ki don ki procedure. Te na kata ka daw namar ka don ka lynti ba namar ba ngi ïoh slem ïa ka bill ka ngi hap ban rah ïa ka select committee. Ngi lah ban ai jingmut ban rah select committee. Ta ka shong ka EC la ka pdiang em. Bad kawei ba nga don ban ai jingmut hangne ka long. Mynta nga la klet ban ai khublei ïa ka delimitation committee kaba la pyndep ïa ka kam. Bad lada ka la shim por ruh, hynrei la lah ban pyndep. Te khnang ba namar ba na ka liang ka EC ki la wanrah ïa ka report. Nga sngewkwah ban ai jingmut ïa ka dur ne ba ngin pdiang ïa ka. Ai ka ïing kan pdiang ïa ka. Ka mut ka ïing ka la pdiang mynta ka sngi ïa ka report jong ka delimitation committee. Tang ba ïa ka bill. Ïa ka bill. Amendment bill, ïa ka amendment bill rules. Nga ai jingmut ban refer shuh sha ka select committee. Ka mut ban pdiang ïa ka. Okay. I support the word received and the word accepted. ka ïing ka receive ïa ka report. Te hynrei namar ba la introduce ïa ka lead jong ka ïing ha kaba ïadei bad ka Khasi Hills Autonomous District Constitution, District Council Amendment Rule 2024, Appendix 2 of Rule 6 sub Rule 3. Ka sur jong ka bun balang i mat na ka liang ïatei ne ka liang synshar. Ki kwah ba kan refer sha Select Committee. Tang ba kloi kata ba la dei ban khot ïa ka special session to after ban pynduh ïa urgently na ka bynta ka jingdonkam. Hynrei ïa ka right jong ki member ban ïoh pule bha ngi ruh ngi ruh la tong ei ei. Namar ba na ka EC ruh dang ïoh ha ka 8 tarik mynta u bnai. Tang ba na ka liang ka EC ngi long so serious. Ym dei ba ngi place tang ïa ka report, simultaneously ngi place ïa ka amendment. Kaba mut ka EC, they are very much serious concerned on the issue. Namar ka dei ka House ka don la ka jong ka concern ka jong ki, kata ka long ban deliberate, ban examine, ban ailad ïa kiwei ki stakeholder ruh ba kin say something ha ka select committee, kata ruh ka dei ka right. Te kata ka i Mister Chairman sir. Tang ba kloi kata ka select committee kan pyndep ïa kata ban place biang ïa ka jingaiñ jingmut ha ka ïing lyngba ka special session ka jingdonkam ban pynlong kyrkieh. Te ban ïohsngew ïa ka por Mister Chairman sir, katkum ka rules 81, 81, i kren shai ba ka select committee u EM in charge, wa dei ba u chairman jong ka committee, secretary, the executive committee, the member secretary, ar ïa ka sa saw ngut, ka long ringut, ka ar ngut shuwa. Oh, sorry. Kaba na ka liang jong ngi kum ki member ngi dang ïoh ïa kane ka report ban peit ïa ka dang mynne mynstep. Te ka long kaba eh ïa ngi ban go through kat kane ka page ban pyndep tang ki khyndiat kynta, khyndiat kynta ym dei shuh, khyndiat minit. Ngi la ap rung shuh kane ka ïing. Te ngim pat ïoh ban peit ei ei halor kane ka report. Te ba ngin shu ïa kohnguh lyngnguh namar la buh ïa ngi ba ngi dei ki nongpeit nongkhmih ha kane ka bynta. Bad lada jia ei ei ha kane ka delimitation ka jingpynshah kynnoh kan dei ïa ngi. Te nga sngewthuh ban ong kane ka por ruh khnang ba ngin ym long kiban shah kynnoh, kane khnang ba ngin ym shah kren. Nga sngew ban ïa mynjur lang ba kane ka report ai ba kan leit shuwa sha ka select committee ban leh kloi ïa kane ka kam hapoh kane ka extension kaba ma ngi ngi don hapoh ka shithi wat ïoh kaba la ong da i leader of opposition. Bad khnang ba ma ngi kum ki MDC ruh ngin ïoh ban khmih bha ban kdew lehse lada don ino ino ïa ki duna khnang ba ngi lah ban pynbeit ryntih ïa ki ha ka rukom kaba dei. Kata khyndiat nga sngew ban ïa mynjur lang ïa kaei kaba na ka liang i leader of opposition da kaba khnang ba kan ym mih kano kano ba shai la shisngi ha kaba ïadei bad kane ka jingpynbeit ryntih ïa ki constituency kiba hap hapoh jong ka KHADC. Tang kita kiba nga sngew ban ïa kubur lang bad ban ïa ai jingmut lang bad ka por bad ka ïing bad kawei ka sngewdei ban leh ka. Oh, Mister Chairman Sir, ngan kaba da shi mynta ïa te nga sngewtynnat ba ïa ruh la rah ïa te tang kren. Ajuh nga ïa peit ïa ka delimitation review kaba ai ïa ka report kaba hangta ka report kaba namar ba ïoh sa kaba ïoh peit ïa ne. Ba ïa kaba peit ka peit ïa ka constituency mo stai ka jong. Nga i ba ka report ki ai ïa ki number of voters among the national. Ba ka la pule ki shnong ka la kham heh ba mynta ban ai ki shnong. Te nga ruh sngewtynnat jingeh ba haba ngi leh ka constituency Nongstoiñ ka la dei ki 7000 ki MDC. Ka ba ha MLA ki 7000, kham bun ki MDC ba ïa ka MLA. Te nga peit mynta te ka la kham heh shuh. sha ka CRPP. Khnang ba ki number of voters ki dei ïa ka kawei constituency ïa kawei constituency. Nga sngewbha ban ïa don ïa u jong ba lada ngi la ïa ka select committee ba pyndah ka control ha ka kam ka jong ngi ba ngi nang ïoh ban ai ban ïater sani ba ki number of voters ki dei ban biang, ki dei ban ïa kajuh, ki man da u candidate ban select ïa ka election ka constituency ban kajuh. Ina ina ïa. Mister Chairman sir. Ngi la ban ai pynlong ïa ka Delimitation Committee, ïa kaba ka la bor, ïa ban pynbeit pynbiang ïa ka jing-adjustment na bynta kine ki shnong kiba pher pher, bynta constituency pher pher. Te nga shu kwah ban dang ïa kane kaba ki ïa burom, ka ryngkat bad ki paralok kiba ïa ai jingkren shuwa jong nga. Ha kaba ïadei bad kane ka delimitation ïa ki shnong ki thaw ban adjust hangne hangtei. Te kane ka hi nga sngew ban sngew ba ka jingïoh shuwa jong ngi ïa kane ka copy ba bill ba ka bor. Ka kot ka long kaba rben, hynrei nga dang ïoh kumne mynstep. Te ngi shu ïoh ban ïa peit kumne, kumne. Hynrei haba ngi peit, ki don ki shnong kiba la khia lypa, ki bun kumba don ki shnong kiba la khia, nang khia shuh shuh. Don ki shnong kiba la kham sting, ba phi nang sting shuh shuh. Te kane ka hap ban don hi ka balance hangne. Te nga sngew ban ym pynjrong. Nga shu ong tang kawei. Ka long ba phi la lad shipor ban phah ïa kane sha ka select committee. Namar ban pynbeit katto katne ki don ki shnong kiba jyrkhat jyrwat ha kaba ïadei bad ka jingkhia. Namar ngi sngewthuh ba kane ka committee ka dei ka independent body. Ka leh kaba bha tam, ngi kynnoh ïa ki. Hynrei ban polish pat ïa kata ka shong pat ha ngi kumba ïeng ngi baroh kawei. Te nga ban jur hi ïa ka namar jong phi ïa ka executive committee ba kin ïoh ban pyrkhat kham kyrkieh. Namar ban ïoh ka committee kaba kyrpang. Namar ban ïoh ban pynbeit ïa kine khnang ba kan long ka jingkynnoh namar jong ngi pat hadien hapoh.